hapoh Australia. Hadien ba ki rakhe ïa ka jingïoh bording kaba 25 snem hapoh Australia. Uwei u minister, por minister jong ka, da kaba ka la u mih shakhmat ha ka por ba u ai jingkren sha ki paidbah. U ong, paidbah, sngewbha wat thew ïa ka jingduna ka jong nga, ïa ka jingbymlah jong nga ban trei, namar ba ngi la kum pynlip bording elektrik shiteng kynta ha kine 25 snem, namar ba ka don ka jingthut hangne hangtai. 25 snem tang shiteng kynta lip bording. Hynrei hapoh kane ka dong bad ka thaiñ Ri Bhoi ka jong ngi, ha ka shi sngi, lada dei ba uta u in charge, minister in charge ne kino kino ba ki hap ban pynmap kum pynmap uta u minister jong ka Australia, nga tharai ba baroh shi sngi u hap ban dem ka khlieh. Don i paralok i ong ïa nga shisien, balei ba phi thied ïa u power bank uba heh kat u ruti mahari. U power bank jong nga uba heh kat u ruti mahari uba khia long kumno 2 kilo. Te nga ong ïa u, nga jubab, lada phim pat don u power bank uba khia uba heh kat u ruti mahari, phin ym pat lah ban kam ïalade ba phi dei u nongshong shnong ba paka ïa u shnong Nongpoh. Namar ba ngi tip ba ha Nongpoh shu lip light, shu lip light kha kha. Mo. Nga mynshuwa nga la kren teng ïa kine ki SDO, ïa ong ba ka Ri Bhoi ka supply bording electricity ha Ri Bhoi ka dang long tang 33 kilovolt. Hynrei ngi donkam 132 kilovolt. Te i ong sngewbha ïaid ma phi shakhmat ban pynïoh ïa kane. Katu ka sngi ngam don jubab, hynrei mynta sngi ka klik ha ka khlieh jong nga. 4 snem ki pule bachelor degree. Bachelor of Electrical Engineering, 4 snem. 2 snem master degree. 10 snem experience ha ka kam. Thoh sa ka proposal sha ki baheh jong phi sha head office. Thoh ïa ka proposal. Ba ka Ri Bhoi ka donkam 132 kilovolt. Khnang ba kan ym don kano kano ka jingthut bording. Namar ngi tip shai hi ba ka surok bad ka bording electricity ka dei kiwei ki budlum jong ka ïoh ka kot ha kano kano ka jaka. Namar ba khlem ka bording electricity ban treikam mynta la jynjar. Nga mynshem snem nga duh long 30,000 man la u bnai tang ban thut umphniang ban leh erosion ïa ka ban im ki dohkha jong nga tang na ka daw ba thut bording. Hynrei la ka don ka bording electricity tang 4,000 ki bill light shi bnai la dap. Ka ktah haduh katta. U Benjamin Franklin u la lap ïa kane ka bording electricity naduh u snem 1700. Mynta kumba 300 snem tam. Ngi te ngi dang don shi don hapdeng ka jingthut, hapdeng ka jingkyrduh ïa kane ka bording. Bad kawei nga kwah ban kyntu ïa kito ki, ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi na ka dong bad ka thaiñ Ri Bhoi baroh kawei, kiba kam ïalade u tyrnem jong ka dong Ri Bhoi. Don kiba kam ïalade ba ki dei u kpa ba ar jong ka dong Ri Bhoi. Don kiba kam ïalade ba dei u mama jong ka dong Ri Bhoi. Haba phi kam ïalade ba phi dei ki riewheh ki riewhaiñ, ïaid tied u tyrnem ïa phi hapoh assembly ban pynïoh 132 kilovolt. Tied hapoh kamra jong u Prime Minister ba ngin ïoh 132 kilovolt. Kumba ong Bah Marcus Martin, ngi la ngiah katu ka jinglong kheiñ na thang jwat la bam, shu kheiñ na thang jwat la bam. Ngim kwah ba ki samla pule, kiba pule kot, ha ka por ba ki dang ban pule kot, kan duh noh ka bording electricity. Nga ruh nga dei uwei u samla pule, ki don ki por, ha ka por ba ngi thoh exam, last moment khamtam, ngi ba pule last moment, haduh 4 baje ki dang pule. Lada ka thut ka bording, ba pule last moment la jot. Nangta, ki don ki khynnah kiba kwah ban wan ha sha ka, shakhmat ha ka jingpule jong ki, ki donkam shibun, ki donkam bun kynta ka bording electricity. Hynrei, kumba ngi peit mynta ka dei, 10 baje la lut, meh biang 12, duh biang, pynmeh beit sha. Mynta phin pynmeh 10 baje, pynmeh 12 baje, utu ba dang pule kot, ba dang subang pule kot. La poi na sha ka mobile, la poi na sha ki kam, la poi na sha ki thiah. Kumno ngim lah ban leh bha ka jingpule jong ngi. Lada ki khynnah skul ki jong ngi kim lah ban leh bha ka jingpule ka jong ki. Kumno ngin ïoh ïa ka lawei kaba bha. Kumno ngin ïoh ïa ka lawei kaba paka. Kumno ngin ïoh ïa kita ki nongtrei kiba biang, ki police kiba biang, ki engineer kiba biang, ki nonghikai kiba biang ha ka lawei ka jong ngi. Te ngam don shibun ïa ban kren, sa shisien nga ai khublei ïa ka seng KSU, khublei shibun, Bah Herbert Kharsyndor, ba phi la pynlong kum kane ka jait program, nga ai khublei ïa ki seng kiba don hangne, APGP, HNLF, RBYF ruh kumjuh, bad ïa phi khynnah skul, ki nonghikai baroh, nga ai khublei khlem jynjar kyrteng. Khublei shibun, khublei jar ruh ïa ka jingwan ka jong phi, bad sa tang kawei ngan ong. Kito ki briew kiba complain ïa ka jinglait, jinglut lait kha kha hapoh ka dong, hapoh kane ka area Nongpoh, ngam ïohi dur mynta sngi. Nga ïohi dur tang kito ki bym complain. Te long ka jingïarap kaba khraw ïa kito kiba ong sngewbha phone seh ban lut lait, sngewbha phone seh ban lut lait. Hynrei mynta ka sngi haba ngi mih shakhmat, haba don ki briew kiba ïalam shakhmat, phi eh ban bud nadien ban ai ka jingkyrshan tlang. Te nga ngeit ba ïoh ka dong ka mynsiem phi sa wei kren jingshisha. Tang ine i ktien, khublei shibun, khublei, khublei shihajar nguh. Mait shaphrang. Khublei shibun.